45 mm da kdiah na. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council Nongstoiñ bad Mawthaid Raishan Circle ki la kam ba ka la lap shisha ba ka tin sop ïing kaba sam sha ki longïing baduk kam biang ka jingrben kumba ka dei ban long. Ïa kane ka seng ka la lap ha ka jingleit jurip ha ki jaka ba buh tin ha ki ophis jong ki block mynta ka 21 tarik Jylliew 2024. Ka seng ka la kam ba watla ki thoh 0.45 mm ka jingrben, hynrei kim dei kumta, bad ki don kiba rben tang 0.25 mm. Na ka liang ka seng kan ujor ïa kane ka jinglap sha ki bor ba dei peit. Lah ban kdew ba ka seng kmie ka HYC ka la dawa na u Myntri ka tnat Housing ba dei ban pyndam noh ïa ka jingai kam ïa ka kompani na Kolkata, ka Haryana Iron Works Private Limited, Kolkata, West Bengal, ka la wanrah da ki tin sop ïing kiba sdang lbiaw khlem ïaid katkum ka jingthew kaba dei ban long. Ka seng HYC ka la ujor ïa kane ka jinglap sha u Myntri ka tnat shna ïing ka jylla, u Marcuise N Marak. Katno mm pateng? 45. 45 mm da kdiah na.